Kaseng Khasi Student Union West Khasil District mentakasngi kelalek ban yakendo yu samla Kevin Strong Lauren yang beliau ban bat ya kekerdan ke Beningkong haka top 20 jong kerisol SSLC balapan benar da ke embos mentaus nem. Kaseng kesu po kejing lam jong ba John Fisher nong siang kumu presiden hankat kejing dan langru ba Franklin Simyong Education Secretary kila no sinyang ru da kasong pisah syupe samla kebalong kum kadak banang ay mesim cucu yu bunang la ban le ba haki jing puli ke ba un sadang peteng. Isu di wan takasi ban Aiman Sim ya Kevin ibala le bahaka SSLC exam ilawan haban kong du na pedeng apo Meghalaya ilaban nang na pedeng ki jaj ben ribara te kalong ka jingsong sarong yang ikum ka ki isu ka ba chupe ji jinge ji kena pule te khamtam e na kaleng jungi ki isu jong ka West District isu ban ai kuble kerpang e namar I samla Kevin inlong iway na klur panay jo ka jaj benri jongi bar khamtam ya ka West Hill District jongi namar ba hadu menta ka ngila ban om kade ka record na po West Hill District bangin yo nambar ban kong du apo Meghalaya te kani kalong ka jing ai mansim ya ki nang fishnong jo ka than jongi ya ki bana mairang na po nong stoin bakinang le kham ha shu ba kadan ta kalawai mo aba wat Kevin ro iwan imi na yeng ibadok ri lala ban poi sedu kani ka thong te lemba ka jing ai mesim jing Kevin yaki weiro kermen bagi khana jungi na po West Hill District kinya be ban ya syakmat tingi kit bokir wiang ya Kevin ba in la pule ba in pikhai ka jing pule ba in long iwei na kita ki rishat jong ka sem bat kunju renta ka jaj benreu te krer khendiat sipang ka ba ka sarkar ni ba ka jala jungi ka hiar ba ka liang ka pule ni ba kini gi au ne benai bang dap ni iba ka Meghalaya kawan hadu hal trai ba hadu du na pedeng ki jela po kari India tekan ne kalau kajik pendu mensim ya ki kena pule khamtam e na po ka jela jungi namar khamtam ka Meghalaya hadu menta ya ka education policy nimpat laban pentrikam hanre na kalian ka seng ila dep ajing mod ngila pharu ki jingtho seka sarkar jela ba kum deban ajing mut sisyo bapen rong kataka education policy ban pentrikam no andre kasoka jela hadu menta kampat la le andre ngak nakaleng jongi ni ong ba nakaleng ka PSU ni kwa baka sarkar jela ka diban le no bat ka khamtam e ban kan diban pej ki school ki ba kendong margi ba school no kendong ki bon ki jingtuna khamtam e ki no hikai ki bon ki school ki sikhang mar ki jingbom dan kini kai ndreng ni scam manang ni skman jela bahkan simkia bahkan le namenta ka jingpha namenta ka jingtoy jong ikna pule namar lada mimi ki restart na ka jela jongi na kari India jongi kalong ka jing mentoy ka develop menta kari ni scam ba na kaliang ka jela nang ni skmat ka simkia but ai ba kini ki baro ki jingmi jong ki khana kasi jongi kalong ka jing penkan mo ka sarkar baka deban le khamtam yaki sinong bami nanang kendong te ngasasien nga kitbok kiruyang yaki ka sem jong samla Kevin makini yo kamet bakol bakya bat ai ba uble unri usmar yaki bat khamtam Kevin ba ini alam hakenti ka badai bat ini yaj bat iyo ta ka jingtmu ka ba idan nam ta ka jing pule jong